Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Runar ki bamla tip kila Pynpra Dusmon ya ki Diengphna ulum Jingtep jong ka St. Peters and Paul Parish Pynthorumkhra kabadan ha Lumshyiap Shillong. Katkum ka jithu jong uchokidar uba Karmel lingdo ulaithu bagani kala ja ha ka sisa jan hapedeng kapor ar ne lai bijim step. Kila don kumba khalai tili ki Diengphna jong ki lum Jingtep balashna daka dobilat bat ki Diengphna balashna daki Dieng ha ki Jingtep jong ki khulung ba ki Runar kila Pynpra Dusmon. Uba Karmel ulai thu bala pentip yakni ke jingja saki bor badai pet jong ka St. Peter and Paul Parish Pynthorumkhra ha ka bakila le jurep marmar yakni jingja ha ringkat bat ki bahi yang hasem jong ki trai lum Jingtep.